hak Jingïalang ban penduna ka jing berat pathar yakin nyot ban Wanrah ka Khuid ka Suba hak Shillong kitau ka dorbar snong mauring kneng hak life way tarik uleber arja arpasan kapel nong ka program ajing hikai ka bakerpang hak bay day bat kani ka mat bat ya kani ka program la penong ha pelau jong yeng dorbar mauring kneng ki bola wan ban ajing hikai hak kani ka Jingïalang ki kentop ya ka Dr. H Mukim Dr. in charge ka mauring kneng CHC uba Gabi L Maulong officer in charge ka mauring kneng police station uba Jefferson kenjing try ka project clean surrounding haringkat ka Jingïalang uba Peter J Lawai sordar ka snong mauring kneng nalor kiwe Oi kumba ilaban shat yang ka kapang ka bai ai ka long ba kumnu ka kwat ka khia ka yadai bat ka dika Jingïalang Khuid Suba mo oi hakini ka bai yadai bat ka ni ka Jing Khuid Jing Suba ki don ki jajing stom ki ba nila ban yo da ka bangin ongo da ka bangin le si lane da ka ba nim pikir ha ka bai yadai bat ka ha ka ba ka yadai bat ka maryam ha ka ba ka dai ka bangi sumar ya lade mo ki kita ki jing shitom ki bangi la ban yo kamtam ki bangi yo I lane ki bangi la ju mat lane ki la ju yo ki nong pang ki bapang ha ba dei bat ka de ka jing Khuid ka jing Suba ningkong ka bangi shit yo kita ki jing pang ki baong ki water communicable disease ki bangi yo lengba ka ba bit lengba ka ni ka bangi di le se lengi di lane ngi bam da ka ka ba jaklia ka bam Khuid mo ki don ki jing shitom ko bangi ong ki typhoid Kidon ki jing stong ki bayo kum ka malaria, kidon kini ki bong ki enteric fever, kidon kini ki bong ki cholera, mo kini ki dei ki jing stong ki ba ladangi shim ladangi di lada ka ka dei ka bam Khuid ni bet ki kita ki jing stong, mo kumno ka bet let's say ha ka kala let's say kala don lupa kata uknyang jing pang ha kata ka let's say la bandengi di ka ka ba 4 shet ka ka ba kebadan gini jing pang jing stom let's say hakaliang ka bam mo bangi shet gini ki nada ki dei ki ki ba don gini ki kenyang jing pang ila ban ben kumno ki brio ki pau kita ki dak ki shen mo ki yo gini ki pang ki pen hiar ki ke shet let's say ki la ban don ka pre ka su po kini ki dei ki dak ki shen ki ba pau lengba kata ka yo kata ka jing pang ka baong lengba ki water communicable disease ladang yo kita ki jing pang ki ba ladang ti da ko ka bajak lia Bor Shillong si Krista about municipal act. Kan municipal act mereka act kepala kan ti apa ke municipal bagi le kepada kita. Jadi kawan kalau ke apa yang jeng apa tanat ni Krista municipal act bagi apa municipal. Apa kali ni kita perlu kita terima municipal ki on kam dunai ka fine ka bagi fine ka Shillong. Apa ke municipal act. Pengibat sini pagandang dai ke rural. Ke cengai na kasar. Nei Sini pat ni penengkam da Meghalaya Police Act. Kani Meghalaya Police Act ka terekam ya hang ni pun ke area da jong itu. Ma la tapi da pathar ki nyot inya le kanon ka kam ka ba kata ya ka kot ka kya tingi haban sim ka ka action jong ni. Kani ru ka dan ka jong ka benta kani Meghalaya Police Act. Wa pendapat dang men min sing refer ka ya po ka Google, apa yang jadi kita nang start di penan kami Google, tak apa ke site kena type to Meghalaya Police Act under section C-SPA. Ketur ke keren sepang kejikut jingkia ke bahasa apa ini. Apa yang tu ke review, ke di last time ke bawah bos. Even Shillong di penan kami ke Act, ke bagi beliau kisah apa ini san hajar. Mar-mar kisah apa ini lari penan kami ke jinglia jaklia penjawab jawaban. Kejuru lah kata kami mesti hangil kan rekam kumjo. Wah, kalau ni ini gini tentang municipal act bang keren nomor bakal di mostly yang ini kalian. Tapi dapat pat hanika kanikaan. Apa ka kiong ka Bharatiya Naya Sahita. Wah, mantap kani lah. Pertama nak ni. Mencuang kiong ka Indian Penal Code. Hakini pat mantap pendapat yang kadang baik kaan. Wah, pendapat apa kayu kani ke act dan kini ke section ini ke section 269 283 dan kini section pendapat yang ke 269 section ko ni negligent acts likely to spread infection or disease buat kanu ka inspection kanu ka bapilya ma negligence ka infect ya ke disease tekani register kini ke section nomor play
Nama ka jing berat patah tu fi kem ginyot el ni ka jebok jaban ka ketang ikut ka kia. Lapen berngai kini ke Jingïalang dak sket na kinong tray Ashar na lor ke jing rai na ba ke lipon. Aku ribet, ku ribet yang dah apa ngan siu kalian haman lagi dong man lagi senang buram akar hati kamdon kadang mi kisi dang isher kai kinyut kinyet kidang jelai aku ribet ku ribat yang men sim jangan kanu kapang Habakran cikilat pathai kubor ba Peter J lawai uloang baling ba kani ke Jingïalang ka dorbar snong kala thau ya ka Mauring Keneng Village Level Coordination Forum barapo kani ka forum ka don ka kunhun ka bapet kerpang ha ka be day berunyut. Hadi mengi kini ka jing sapriang kini plastik ki bron pok snong ha ki yo gi hat ki dukan ha ki surok untau per ting i ba latangi Shuh be kum tu kini plastik bakin sapret keleng ka sodong sokun je kesnong ka thau ka Wanrah ka jingma ka bakrau ha be ko khia chu ba kam ki umbam ki umdi ki ni ki wa rit ki wa he ka chudap tan ki plastik tikan bu ki jingma ki ya ko khia chu ba I kimrat nang tai ki do om ki do wa anta ki jingthong ki jingtap ti ni pelong kini ka awareness kolong ban pensyai ki ba an snong ba do mata ka sngi hadin ba ka snong ka robert snong hi bro hoi lingba ka estu committee ka ba chu ai bor ka por ban pentrikam ha be jing khoi po snong tingi la ban form ni ka Mauring Village Level Coordination Forum bat lengba kini forum matangi la sna pa ikoi ka committee ka bangil tip ka Mauring Management nang ta kini ka plastic waste committee ka ban pek kerpang thik ibade jing khoi po snong ti lengba kini committee tingi la don kinong kam pu chairman nang ta secretary treasurer ki member apo kini committee Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi Wanrah Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya